Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum lingba chairman ubak plelat tiuso kalapen pena bah kajian snok tilang bat kedorbar snong Saiden on sepenlong biang yakanyang taser festival katamasa lekmen kabakir panghlor uknyang taser ubami hakitain ribhoy ubajutip paj ba kum uknyang World Cup. Kat kum kajian tu ubak plelat kani katamasa kan long hakapra bat khandai terik jong benai jemang araja penrio hayo ser kejaga kebadan marjan bat kanong kelam wildlife sanctuary. Hakini ki arsngi an penlong shibun ki jingi lek kai bat ki program jing penpernya ya ki patba. Kini ki kentop ya jingi kop shot bat jing right and right na ki rat baper lem bat ka fashion show ka balong kum shiben taban pen I ka sab bat ka riti do store jong ka than. Nalor kitai ka forum kalapan bat ru ya ka jingi kop kenjat bol ka ba arsngi hamadan snong Saiden haka khandai terek ka ba dek sngi pen kun an penlong ru ya ka jingi kop khwai dok ha hawa yau sir haka ba ki nong job kin yo ya ka song pisa kum ka khusnam. Ka forum ka khot ka wer pat ba banwan sakhi lang ya kani ka tamasa da ka bapen pau bakin don shibon ki program baper ban pen sngo bha ya baro ki bawan Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum ko bolong ko ni ki seng ka bangi trei ban kan tiu ki kam jong kai pathai mantau snem araja arpun rio ngin pelong biang ya kani ka tamasa jong kan yang taser ka ba di we ni ki chet knyang uba pau ba ni ka thain ribhoy ke jungi khap tam uba mi ke ni thain yu sir ane ko song Saiden but unusne mentaru arja pendreu ngin perlong biang ya ka festival nomor hau arja khapra kum ka seng ya shimi ka senjaman perlong ya ka program festival bang lalong sya ka ision kun de mentau snem ro ngi kwa ban simbiang ya ka bentam ban perlong ya ka yang terser festival but ngi kwa ru ba ka yang terser festival nakaliang joka asen ke jungi kum ka forum ikwa abaka government kan itu ya ka udi way na kijek knya uba mix sisir sau snem but ulong lu knya uba ki breu ibam ki marar ibam ki sim ki do ibam yang nu knya but ulong sau bakhleng ban bam ki na marba ngi jiyo ban bam ki man ko por bo mi nu knya hada ne district ke jungi but kum ka seng ni simba kan ni long ka benta ka ba kraw ha ka ba idon kam ba ngin ban promote yo ni jai khnyan ba ka prathai kan tip bo de we ni ki yang taser bolong kum uto bangi khot nyang kongwe to de ka kite ki chat jong ki nyang kongwe ha ka tin pharing ki khot usi kada la ni chemistis ne kum no na ki o te kata ka de ka ba ni tip yo kum usi kada uni u jai khnyan u ba mi sisin sau snem ba por world cup chua ban sedang ni world cup umi ba nu khnyan bat namar kata yung niu kanyang ki ai kerteng seni sepo boy jungi yung niu nyang world cup kidan bokhot nyang world cup kidan bokhot nyang taser bat ulong kanyang uba baro ki stonat ba ban le shakhlau ban le ban wa iu ban pek kum nu umi uniu kanyang umi ta ki second umi na kasok jungu na ki kasok jungu ta ki second u he no usan no u her no tikini ki breu ki bajuli wa niu kanyang kamot hatu ko por ba ki apot umi na kasok kamot ki kemo ko di u ki thap apot tendong ki peniap yu ki khnyot yu khnang rong ko kata kati ka jinglom jong ki breu ba ki diwa ya ki ni ki jek khnyang na ko khlau te ham ni ka shrong yu sir ka de ko mi ba uni unyang ta ser kan ma ka don po ka ne ka senda jo ka ne ka nam khalem forest but shibon ki breu marlau slam shwa world cup ki juwan sa ka ni ka khlau sene bandiwa uni khnyang but kunta ka seng kabala penlong ya kini ka program hawar ya khatra mentangi kwa biang penlong ya kini ka tamasa jong festival bah kini ka tamasa jong kini ka festival kindon sibun ki program ki bangin organize kata galong ka jingesha bat ke jingruai tenrai kan competition in island ya ki breu na po ki right ki bron po ka temri boy jungi bagi ni simenta ha ki jingesha tenrai ba ki jingruai tenrai bat kandon ru ka football tournament ka bangin sa pelong in ai kerteng ka kum ka nyang world cup football tournament kabalong tangasni ketika knockout system kabangin pelong hane pos Saiden hang ne bat ngin sapha ipi ki nomor ki jungi inu ki club la ni ki team ki badon hang ne ma pori boy ba ko ban simenta kani ka long tang bangin pelong ya kani ka tamasa ka ba ipu ipi namar ba ude unyang world cup tingi kwa ban pelong ru kani ka football tournament ban pen internet ban pen hu pen phing ya kani ka program ka jungi bat kandon ru ka jinga ko ya khwai do kha mo kata masa khwai do kha ka ba ngin pelong pat ya ka hakati ka hapo yusir yang te don tu ka wa tro hang tu na do ka pra ba ji mestet kata ka long tang haka pratarik
khandai tarik sorry kadai khandai tarik ke ba kasngi ke ba in penkut ya kata masa kemun prabaji mestep adu lai biji jenmet in pelong ya kanai ka khwai tok ha bat hang ne kan don ke biscuit lam ta ki bejok in ai ki ka cash award lam ta gitu ki bejok kan don ke jinge sha kin don ke jinge kemen ju ki khut samla ju ka thain ki boy ki ba la pau ba kin ai ka pen pu pen phing ya ti ka sngi ba kan long ka ba i song shet bat ke ban kring ki toris di bawah barang kapor jadmin kan don ru haka singa bakot kan don ru ka fashion show katakan mo haka khandai tarik ke ba ya ai la ekini ki local talent jungi nang ni ki don ki gro kon pelong ka fashion show kana man penku penping bar apreng no ka ki don sibon ki entertainment bar haka te ka singi ki don ru ki store ki bangi labo ki pen kre ki store ki bobon entai ki jingbam tenrai mo ki bangi la banyo banapo ka them ri boy jing ba shet ha ki se ki jingbam ki bahar rukom ki ja jingbam ki ba ki brief ki jungi na po ka temri boy district ki juyo ban shet ban pelong ki kum kubangi tip ki di jingbam ki ba shet po ki se ne ki ba shet po ki khra ki to ki khra ndo entai ki don ki tiar ki ba ki stol ki ba ki don ki tiar ba di ki ba snahi ki han di kra ni yo ban aila ki local talent ki ba don po ka temri boy jungi ba ki showcase ki lagi jong kasap ka jong ki mo ba ki society dan ba ki individual ki ba wa ban bu indon ki jan ki ba kari boy kala penmi ha kum ke jan dia in aila ki lokal ki jungi bikin bu ki du ki store on do ban pu pen pheng ba ki breu ki yo i ba ka jing ro spa jong ka them ni boy jungi ka don ba ki jan jing bam ki ba pher ba ki tiar pitar ki ba phila ban yo ha ka te ka si ha ka te ka tamasa ka ban long ha ka pra ba khnai tari ju me kendon ki jakan lek kai ki bangila persian bangin bu ya ki nak menta ki family ya baki wan yalam ki khna ki khon mo ki yo lek kai ki don ki children game ki baki khon ki yo lek kai in sinar ki jaka selfie ki nation dor mo maka perthai menta ki breu ki kham stanat chata bat kendon ru ka 360 ki bagi tu ba ya bikin lek video kinya khana balong entertainment bhai ya ki nongwan bikin yo ban enjoy ya kajingwan ki juki hakani kata masa kan non ka ing trap to bangi la pha katut kan itli ki right bikin sina kat pangi ki ing trap ki right ban showcase ban peni ka jurus pa dong ki right ki ban po ka them ri boy ni kata kalong ka bangi kwa ba ngin don hak ngin bu ka te ka si kan ba kan peni tenat ya ketika festival ke balong kata masa kan non ka camping ke ba ni sabu dikitu ki ba kwa wan sa na do ka prasarik ki lawan sa na do hinjo pra la kendai kata kalong bakin habat pertip sya ni sya ka office ke bagi sapa ke nomor bat hangni ki don ki bakwa bansa ke mur kinyo banyalam pat ki tubuan sa ki banabar ki banajngai kila banyat nginyo banyalam ki rengkat bi volunteer bikin lek man kami bikin di jingo mo yo betul kan kumno umi ku khnyang ban explore uni khnyang yang terser kan bikin yo ban tip ka perthai kan tip kumno umi khnyang bat kan long kajing kemen ya baki yo ban tip kumno umi khnyang kata kalong baman kami ka pratrik nyobaje men miet ngin yalam ya kini ki toris no ki bawan ban kami utu khanyang ngin yalam sus khlaun khalam kajan hajan sendang proi rengkat baki ngin yalam pat tembang ni kwa ki toris tu baki wan kitu bakwa ban pe khanyang kin wara ila ga jongka to slide ne ga jin pensyai mo la kim don ki la pensna da ki dong musala da kim la ru ila ban pentip sengi da baki phone number ke bangi ila ban penkre ki dong musa nam ta jongki kata kalong ba ka forum na kum kasai ila penkre na mata ka jinon ka mungki baro sibun ki jing pen perngai ki don hakate ka sengi mo tingi kwa ba baro ki pai ba ki ba e mo ki badon apo ka jela megalia jungi ki nok song song ki e ki badon apo ka jela la ne ki badon na ba chung ka jela ka jungi ro kinwan ban witness kinwan ban pek yu nu khnyang kinwan ban ma de ka jing kemen jo ne kata masa mo hang ni don sibon ke entertainment rengkat bat penyo ban tip sibon ke history jo ne u khnyang kumno mi namar hang te ka singi kin don ki resource person na nehu mo ki ba la pule yo ne ja khnyang ki sapersai kumno ulu khnyang kalong kanong ru ka jing pentip sya ka perthai baki khna ki sama la ne hamtam ki badang pule ki duk tip ya ka jing long jing man ka jing mi jo ne khnyang ka jing mi jo ne khnyang mi apo ne ka district ka jungi tingi khot ni aware di pai ba nong senong di bai ki badon hane ke live ni so bawan ban enjoy ketika sengi pe ban le kemen lambat ni nak menta ka mega nyanta ser festival kana ke penlong ia kana ka festival nyanta ser festival haga bakin sa penlong haga ka shinong jongi shinong saiden haga bakin sa penlong haga we ka dong rotip kum ka yauser ka ba
Jangai kumba 1 kilometer nang ne nak deng shnong hadu katei ke jaka. Baria ka ke festival in sapenlong ha ke jinga trelang jong ador bar shnong rengkat bat ka ribohoi tourism and environmental forum. But Nagaland jong ador bar shnong ro ni khot ni we repi we pe we ba pinsu baha bariawan masakhi daladehi ya gane ka festival kaban salom hapo jong gane ka shnong ke jongi khnang ba pinyo ban mat ya kita ki ba pin sayo hi ban mat dalade ha gane ka festival kaban salong ha gane shnong jongi ha kumba pinyo i ha gane ka signboard ka palawa ane pra ka khandai tarik ha bagi sadon shibun kumbala batai dari chairman jong ka forum shibun ki jing pen bernya bijing ada kai bagi we ki bapin sai oma ha ga festival tang ki dehi ki ba na kaliang jong nga ko banong na kaliang jong shino Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.